ka jingit basisha habangi crunch pang ka jingit basisha ngi jumlen mi prakhat ba ka de ka jingit chi samla jingit chi lok ka ba ka parthei ka tep kum kata ka romantic love habangi crunch pang ka jingit basisha ngi ju prakhat ba ka de ka jingit chi para jingit chi para lok ka jingit ki kmi pa ya ki khon la na ki khon ki kmi ki pa kabadai ka jingit jing sam ringi klat par ban kali kawan na ekane ka jingit ki basisha kadai ka ekane ka jingit basisha na kane ka daw kawan ra ka jing bom ya so thu jing mur haying asam kam tam kawan ra ka jing ya praying prasam ka tin blake ong ngila tip bat ngila ngit ba ublay u ijingi ublay ulong ka jingit bat uta ubesa ha ka jingit wesa ha ublay bat ublay usong sa ha u te uta ubom tep ke ka jingit om tep yo ublay ro namar ublay ulong ka jingit palada ngilong ki bayasa barbor ha ka jingit kata ada ka ba ngidap da ka jingit ya baro lada ngesa ha ka ne ka jinglong nginesa ha ublay uta obesa ha ka jingit uyesa ha ublay te lada ikwa manesa ha ka jingit bisha lada pikwa mantep ke ka jingit ka bisha long ki bayasha kan lihat hadu ka bakut kan ka video namar pan yo ya ka jing shisha ni haban pai sha ka jing shisha ka ba don haswa ya ki e baro te kata ka dai ka tin jong blai pat pidang pet menta ya ka tin kala ladon te kublesh bunyi pigi para lok ki bala juwan ban page barbor ha ka nek channel ha ka kerteng jong ktin kala ladon bala dak lang dei ka sen ka bani kong jong pi ai kublei langi pi baro nganget pen sa one page na ka por shak por te ban dub yo ya ki video na ka nek channel so ba ban subscribe pat press dei ha ka notification bell kanang ba pin nom dub page kan ba pen mi nganget pin snap ba sha skor ba wat long kum kita ki boong jisu pen sngap sa sngap hanrai klam so thu pen pet sa pet hanrai klam yu te to ngin ya beteng biang ban wat ya ka jubab jong kata ka jingkali ke ka jingit basisha ha boong jingit don bunjat ki jingit ngilap ha ka kten grek don prajat ki kenten ki badon ka ju ka jingmot de jingit hanrai ngin shim no tang saw tali naki ki balong kam kong san ban batai ya ka jingmut jong ka jingit basisha te kinde ki sautli ki long kine kabani kong storge kadai ka jingate jong ka jingya so thu jungmut hayeng asam ka balong ka jingate ka we kum shipara ne ki kmi ikpa badla ki khun badla ki kmi ikpa ka baar filia ka jingye it shipara lok ka balai eros ka jingye it shilok ane romantic love ka basaw agape kadai ka jing ej bom don daw klem don kano ka daw ban penlong ban ej yano kambot kadai ka jing ej lot ya baro ka jing ej klem don jingkut kadai ka jing ej blay ka jing ej ublay yangi kadai ka agape lane ka jing ej bom don daw ka jing ej blay ka per lot na kiwe ki jing ej kum ka filia ka jing ej parlok ngila ban ej ki parlok namar ki don hasanda barbor wala kim don shu hasanda henry pikan mau yaki namar ki don banta bat pi habun kiliang henry kum no pin ej yaki ba piklam pad elong lok wad yaki ba piju yakan do ro pin perla ban ej lada kim pad ki perlok satang ka agape ka balong kum ka jingit ublay yangi ka bala ban ej lot walada pimpat ya dai perlok ka bala ban ej wad ki nong shun to ej yaki nong shun jong pi to duai na ka banta gitu ka bala ben ya pi ujisu ongro ka hukum jonga kalong kani tu ij markeliang ko banga ij yapi uklamong tu ij parlok uong markeliang kamut bom theu yanoino kamut omdon kam daw ban ij haban ij iwei yakane ka jing ij ni hap ban don da kamon ka bajuat ban ij walada ngim sngu ij walada kamet jongi kam kwa bangin ij henrai ngidei bandon da kamon la jong ban ij walada ngim kwa ban ij henry kadawaya kamon ban ij bat enda ngilamon ban ij kata ke jing ij
ka kham scam ban ya ka jingit bakwa ka do ka jingit ka bakwa ka do ka dei kata ka jingit ka bakring da ki khmat jungi hanrei ka jingit ba dawa ya kamon ka wan na ka donot jungi om na ki khmat jungi om na ka jabing jungi ka bala ban tuet jingmut chua haba ka kan thei ka yo ya ka jing pha kali jing pha propose na usan rang hatu kamon da ka donot ne da ka jabing ne da ki khmat lada kamon da ki khmat kampat la aban ik lada kamon da ka jabing kamot da ka jing bishar bania kata ro kampat la aban ik hanrei lada kamon da ka donot kata ka dei ka jing ik bat kane ka jaj jing ik ka yaine namar ka ong ngalamon ya phi nadu ka donot jonga dei kata ka ba ngimon ban ik walada ka met kamon hanrei ka donot ka dawa ya ka jingmon ban ik ka jing ik ka ba klemon da ka donot kam dei ka jing ik ka ba ina karong ne ka jing pho ka dur khmat kala ban lip no kum shi lok shi tanga dei ka jing ik ba don da kamon nado ka donot ka ba te song teng teng ngya ya ka jing long jing le jing bom ngap satang ka jingmon ban ik hok ka bala don lupa ha ka donot kala ban yai sha ban yai ne ha ka jing ik kamut ngim pan phai kaliang ne ngim theo wala ngim sngaw ya hab kane kamara ya ka jing yai ne ban ya ik henrei na dangim don kamon na do ka donot ban ik kala ban wan ra ya ka jing ya pra te u ei uta u donot u ba ka jing ik ka shonglut hang ta haba u jisu yu i u paj ba los ngawlem hala ka donot na ka banta jongi namaru e jangi haba isakma yim tip shanong hin lek kum kita kilang brot klem nong sharai yim nang kum no banduai wat ka jing duai ko pa jungi u aya ki senran banduai namar kim tip kum no banduai te u jisu namar ba udap da ka jing e jangi u isne yangi adu u aya la ka jong ka donot hangi bangin le rublei haka u aya ka donot ka bashlei da ka jing e haka sister Margaret Mary alakok bukuj kum ka jing duai ya sach da ka ba ngin duai ba le rublei haka donot bukuj tam u jisu u ai arteli ki jing kular la dangi duai ba le rublei haka donot bukuj tam u jisu bad yakine ki e baro u batha haka sister Margaret Mary bukuj lengba ka jing pau ju haka kendiat syapang ka jing em jong ka sister Margaret Mary alakok bukuj la khaya ka Margaret Mary ha ka artrik Julai ha usnam khandreus pa sopunyo hari France ka Margaret Mary ha ki por jinglong khna jongka kalapan pau ya ka jing ik bakar pang ha ka sakramen bukuj tam keduan katba ki para khna ki sautenat banyelek kai para khna rei ka Margaret Mary ka kham sautenat ban pedlong jar dakaba kadam banduai hakmat ka sakramen bukuj tam keduan hakarta kaba pra jongka ukpa jongka ul khatno hakarta kaba khandai loyo priang ya komunion manikong ka Margaret Mary ka ine hakane kerukom tar anda ka jingpang kalakta ya ka hadu ba doktor jongka ul ong bakan hap ban thia saus nam kan the hakata kapor kala shim ka wei ka jing smai haka Maria Trisoti bahkan IT yalade haka jing im riuniam lada ka Maria kan penkot ka hang tahi ka Margaret Mary bokoj kala koj no shisendon anda kala dap khat news nam karata ying ka sem jong ka Margaret Mary kelas tang wandur biang haka yo ka kot jongki haden ka jing khlat no kupa jongka ka kmi jongka kelas dang man penslur ya ka bahkan sedang ya long lang kumpalong ki wei haka im lang salang bat kermen bahkan yo ukurem ubabiang ka Margaret ro kelas ngobha ya kajing terwa juga kemi jongka haka wei kamit ka Margaret kala yo i pau ka dur jong Jisu ka batuj da kasnam da kidin mong jungu ulo ong bakala klet yu ulo pen i ya kranut ka badab da ka jing i jaka namar ka jismai jongka hakmat ka Maria Trisoti kum ka khna haka to kopor
Hadin kata ka jing yu i pau jongka kelas ngotu bakal klet ya ka jing smai ka bakal dep kular khamat kamaria bakan im kum ka riuniam te kelas dang no ban penyaso yala de bat ka jing slok sistar ha visitation convent ha usnam khan ruspa nyau phawei ha ubanai me ha kitu kipor jongka Margaret Mary bokhoj ka juyo i barbor ya ka jing yu i pau jongka tundor bokhoj tamu jisu ha ubanai Disember haus nam kan reus pa nyup hulai ujisu ula pau biang haka Margaret Mary bat ula sya yaka bakan dam yala ka kli haka not jungu ula pen pau haka ya ka jing maya jong ka jing i jungu ula batai haka ba ukwa baka partai ken yu i bat tip ya ka jing maya jong ka danut bat dap jing i jungu bat ujet yaka na ka banta ka ne ka Margaret Mary kalapen sengutu ya ki superior jong ka Sapang kane henrei kim ngit war kala persang kano ru henrei kala syak kano ba kala shu thaus tat hi hadin ka Margaret Mary kala yo jing kersan na uwei ufada ubadei unos ngapla hakata ka community ne ka jakasa joki ulapen bena ba ka jing yu i pau jong ka Margaret Mary kalong ka basisha ha ka bakhadu warok kinong persya ha ka community ne ka jakasa ha ka bayadei ber ka jing yu i pau ka Margaret Mary kala kutno ha usnam khan ruspa prapulai ka Margaret Mary bokhoj kala khatno hakarta ka basa kulai snam haka khan nyu tarek Oktober ha usnam khan ruspa khnai pho hadin ka jing khatno jo ka Margaret Mary ala kok bokhoj ka jing le rublei ya ka danut bokhoj tamu jisu la shimti da kifada jesuit henrei kadang ne hapdeng ka jing etainia hapo ka balang ka jing le rublei ha ka danut bokhoj tamu jisu kampat long itu da ka balang tat hadin nyupusan snam tengila yo sngu khndiat shapang ka jingem jong ka nei kriu khoj ka balong ka nong yasat ha ka donot ba khoj tamu jisu ka nei ka dei ka sakhi jong ka jingit ublei yangi da ka ba open pau hangi ha ka parthai borok ka wei ya ka ta ka donot jungu te ka jingit ublei yangi ka shong ha ka donot kumju ka jingit basisha jongi kibreu ka shong ha ka donot nimla aban it yano lada kamuan na kadunun ka jingle rublei ha ka donot bu tamu jisu kadai ka jingle rublei ha jisu bara ka jing i jung uhi kadai ka dor ka bapau ya baro arteli ki jing i kata ya ka jing i blei ba ya ka jing i breu ka bau jisu ulapan i ba u i ya lau pa jung u da ka bau ko ngu ya u hadu ka jing yap kum juru ban pelat yem yangi namar u i e yangi kadai kasaki ka ba ula IT no dala ka mon sobha bat lapan peya ka donut jong u halor ka ding pna namar ula dap da ka jing slolem bat jing e yangi hala ka donut kadai ka nei ka jing e basisha om tang ba ong nga e jepi nrei ula pen i da ka ba ula sayap yala de ula IT yala de ban yap namar jongi hatu mano bala ban IT yala ka jong ka jing im tang namar bangi e no yano tang gitu ki badon ya ka jing id bachisha bun naki nong syak penyap martir sedang naki apostol kil IT ya la ka jing im na ka benta baki e jisu kil IT ya la ka jing im namar baki e da shisha yu jisu kila pla ya la ka jong ka jinget da ka ba ki syayap na ka benta jungu namar ujisu hi ula syayap na ka benta jungki bad jongi te nyidei ban pla ya la ka jong ka jinget bat jing ije u kamu di ublei bat yaki para breu ladapi e janga tu sumari ki hukum jonga jisu loong kat uba priang yaki hukum jonga bat uba ko ngu yaki udai utau ba i janga ukpa jonga un e je uta uba i janga ngaro ngan e je u bat ngan pen pawi la deh u teki e kita ki hukum jong u pidei ban e je utrai ublei jong pi da ka donot jong pi barok da ka man sim jung pi baro da ka jingmut jung pi baro kane ka long ka hukum ka bakrau bat ka bakong santam ka ba ar ka yasrem ya kane pedi ban e ya la para breu kumbai la dehi tila dang ngila ban ungu ya kine ki arteli ki hukum ngila la ban e je ublei kumbau lo ong ada pi e janga to sumar ya ki hukum jonga bat kita ki hukum jong jisu ki dei bangin pen pawe kita ka jingit markeliang ngidei pen pawe kita ka jingit peramangi ngidei ban ije lau pra breu kumbai la dihi te barok nangi ngi ije la di barok nangi
katno ni syakri yala de na kamanta kamet jong lajong kadai kane ka bagu jisu ukwa engi bangiro gide benle ki wei kumba mangingi le yala de te kadai kata ka jing ik basisha bat kadai ro ban wan nala ka danut kumba ni kwa benle yak nala ka danut jong lajong na ka bentai yala de te kadai ban long kumta na ka bentai ki wei ro te kadai kata ka jing ik basisha